da ka jingthrang ban pynlong ïa ka shnong ka thaw kaba jyrngam bad kumjuh ruh ka jingkhuid jingsuba, ka Seng Samla Shnong Dangar ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Dorbar Shnong Dangar, hynnin ka sngi ka 5 tarik u Jylliew ka la rakhe ka World Environment Day kumba ju long man u snem da kaba pynlong ïa ka jingthung dieng bad pynkhuid shnong ha baroh ki dong bad ki lad jong ka shnong Dangar. Ka Seng Samla ka pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ka la ïoh ban pynlong ïa kane ka program bad ka ai khublei ïa baroh kiba la wan ban ïashim bynta ha kaba pynkhuid bad thung dieng naduh ki skul bad ki office bapher bapher kiba don hapoh shnong bad kumjuh ruh ki SHG bad ki VO bad ki khynnah skul kiba don hapoh ka shnong Dangar. Ha kane ka sngi la ïoh ban thung kumba 70 tynrai ki symbai dieng ba la ïoh na ka Social Forestry bad kiba ka Seng Samla ka la shu thied na ki nursery da ka jingthmu ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh shnong bad ka mariang kaba jyrngam. Ka Seng Samla ka ai khublei kyrpang ïa ka Police Department Dangar Outpost ha kaba ki staff baroh ki la ïa mih ban ïashim bynta shitrhem. Ka Seng Samla kan nang pynbha ïa kane ka program ha ki snem ban dang wan bad kan ai ruh ïa ka jinghikai ïa ki nongshong shnong bad kiba wan ba leit ba kin leh khuid bad ban ym bret pathar ïa ki bilor plastik bad kiwei kiwei ki jakhlia hapoh shnong poh thaw, hynrei kin pyndonkam ïa ki dustbin ba la buh ha man la ki dong ki lad. Na ka liang jong ngi ka Seng Samla Shnong Dangar, ngi sngew ban ai ka jingkhublei ïa baroh ki nongïashim bynta ha kane ka sngi kaba dei ka World Environment Day. Te ngam lah ban da khlem da pynpaw ïa ka jingai khublei ïa baroh kiba ïoh ban ïashim bynta lang ha kane ka sngi. Kum ki skul baroh naduh ki higher secondary, ki LP, ki UP, bad kumjuh ruh ki department bapher bapher, khamtam ïa ki police kiba la ïashim bynta lang bad ka shnong ban ïa pynkhuid bad ïa thung dieng ha man la ki jaka. Te kumjuh ruh ka jingthung dieng ka jong ngi mynta ka sngi ngi la poi haduh 70 tynrai eiei ki dieng thung ba ngi ïa thung lang bad ka Seng Samla Shnong bad ki nongkitkam shnong, kumjuh ruh bad ki skul bapher bapher, ki office bapher bapher, bad kumjuh ruh ngam lah ban da ai khublei kyrpang eh ïa ka Dorbar Shnong kaba ïa don ryngkat lang bad ngi ha man la ki kam ba ngi ïa trei ki Seng Samla ïa don ryngkat ryngkat, kumjuh khamtam ïa i madam ruh kiba ïa don ryngkat bad ngi hangne, ki miss, nga sngewbha ban ai khublei lang ïa phi kiba la ïashim bynta lang ïa kane ka jingpynkhuid shnong bad jingthung dieng ka jong ngi. Te tang kita hi, khublei shibun.